Ka India-Australia Economic Cooperation and Trade Agreement ECTA kala Sdang ban Treikam Naduh Mynta ka Sngi. Kini ki ari kilay soy ya ka soskular ha ka artarek jong ubna yayong Mynta usnem. Ka ECTA kadai ka soskular khayi pateng ka baningkong jong ka India bat kiri ki belakeu hadien palat kumba ship house nem kinthi. Kat kum ka kai pot balayo lum kene ka soskular ka kenthop haka ya ka jinge trelang ha baro kiliang jong ka yo ka kot ka khayi ka pateng bat ka jinge dei parlok hapdeng kini ki ari. Hapo jong kene ka soskular khayi pateng ka jingshalan shabari jong ka ri kan yo jingmento shibun na ka preferential zero duty market access ha Australia ka balong shispa na ka tarif lain jong ka. Kan ai jingmentoy ru ya katnat labor intensive sector jong ka ri. Na kani ka soskular lakmi lenti ba onla man penmi hadu shipholak kilat aikam aijam ha gari. Lakmi lenti ru ba kani ka jingedai paralok hakikam khayi pateng kan tam sahusan hadu $1 billion hapo ki sansnem na ka jingdon ka ba lifeway billion US dollar. Ka